Perminta kisah ke gospel ngi ila yos ngau baro shimit ula pinlate por hakamat ublay hakaba duway. Balay ujisu ula duway baro shimit. Namar ujisu umud ban shim kabagi jingray kaba kordor. Ujisu umud ban jade kat arngud ki apostol. Teshua ujisu ula jade yaki kat arngud ki apostol naki senran ula duway ha ublay baro shimit ula duway. But anda ula dab duway ula wan hiar na ulum but na plengi senran ujisu ula jade yaki apostol. Telang bag gospel mi dagas ngi ujisu na hikai yangi ibay pe ibay ba kumba ujisu ula duway barabor ha ublay ngi baro ngi deban duway. Kabor jungi kadai kabor jungi jing duway jungi. Kam tame ha Shuangi shim ya ke jingrai ka bakordor gideban pinlate por hakmad ublay war gideban duwai endang giladap duwai gideban rai ke jingrai par kumjuro minta gasngi gideban sngotu uji sudang ong yang iwei pe iwei don jingya per hapdeng ki senran bad ki apostol don jingya per hapdeng ki senran bad ki apostol enda uji sula wan hiar na ulum ula jid kat arngut ki apostol na ke senran kat nangut ki senran ujis udon ujis udon bon ngut ki senran kat shaba ujis ulait bon ki buru ke labudia ujis udon bon ngut ki nong bot lanai bon ngut ki senran ujis uladon na ki senran ujis ula jid tang kat arngut tingilaban ong ese ki senran kilongkum ki nong pule kum ki nasko kum ki nong pule ki wan ki snap ya ki jing dawai ki jingi kai jungu jisu ki yo ki jing khot jing kia ki yo jingar ko na jisu but ki late phai halaki inges enda ki ladap yos ko ya ki jing dawai jingi kai jungu jisu enda ki ladap snap ya jisu ki sinran ki late phai mida napnengi sinran jisu la jet kerpang ka arngot but jisu la kot ya ki apostol udang ong nadu mida kasngi pimlong kum ki senran pilong ki apostol ki de ki brio ki bala jid kerpang na jisu nak benda kawe commission nak benda commission ka bakrau nak benda ki kam bakrau ujisu ula jid ki wadu jisu ula pa ki tak bor jongoblei tak bor jongomen simba koit ban le ya baro ki kam ujisu le kim dame ban hikai ban pin code ki bapang ban beuk soy te ki don jingya per hapreng ki sinran bar ki apostol